Kejingpule na kitab beningkong kisiem kelenong kebaar, kedekot iwei hidup saw bat shipau hadu karar. Haba kepor kejingyap udabit kalajan, ula ai jing sneng yaw Solomon ukun jong u kumde. Ngarajan let kumbelen keperthai baro, le yaw kum urang ba, do pendep yaki kamram balapin kamti utrai Blei jumpi, da kebayat haki lenti jungu. Da kabarake ya ki an ki hukum ki rai bat ki rukam penya jungu kumba latho haga an Moses knang ba pinduk manbha hakikam jungpi baro karshaba pipai hagata ka rukam utrai unla banpen ulong ila ka jingkolar ka ba ula ayanga tada ki khun jungpi ki pikir ya ka ba kile bat ki yadha ka khmat junga da ka do nu jungki baro pada kemensium jongki baro pin om du brio na kebenta ke khet Israel. Teu David ulathia bat kikpa temen jungu bat latep u ha kanong ba u David. Kapor ba u David ulasen syarah Israel kalalong saw posnem henyo snem ha Hebron bat lai posnem ha Jerusalem. Kumta u Solomon ulasyong halor ke khet u David ukpa jungu bat ya ke jinglong sim jungu lapens kem triang ka ktien jong u Blei kasam na ka kitab beningkong jingtho ken mam kelenong ka baat khundai khot shipo hadu khat ar nangta u David la aingu ya utrai hakmat utaw pait ba pait lang baro da kine kiktien long bala kirkhu mamme a trai u Blei u Israel ukpa jongi Junom la junom. Ka jong me ko try, ka jing kraw bat kabor, ka jing long siem, ka jing pranay bat kaburam. Baro kat badon habneng bat hakendo, day ka jong me a try ka long kahima, me day uba halor tam e. Kaspa bat kaburam kiwan na me, bat messenger halor ki e baro, hakakti jong me don kabor bat ka jing klein. Ka gospel kat kum u Marcos kelenong ka Henry kat khat hinyo hadu khat lai. U Jisu ula khat lang ya ki khat ar ngot ki senran bat ula pha ya ki ar ngot. Ula ai bor ya ki halor ki mensim bom khut bat ula hukum ya ki wat ra bat phi habalet jing let tang u ding du lemne ruti lemne yerong lemne pisa ha usaipan. Tupong da ki khulom but what pong artali ki sopti ula yathu ru iki haba phirung ha kawei ki ying to sa bat ki hanta hadu baphin da mi no namta lada phi poi ha ka wei ka jaka ba ki brio kim smo bha ye phi ni kim snap ye phi mi no namta bat kin the ria pom pom na ki jat jong phi kani kan long ka jingpen ram miki komta kila len bat kila yala ba ki brio kin kala ka bamon kila be bun kiksut ya bun ki bapang kila pensle da ko umpnyang bat kila penkot yiki ka gospel jong utrai